Ka jingïalang pynkup burom ïa ki hynñiew ngut ki samla kiba la pass bha na ka shnong Tyrso Nongkyllem kaba hap hapoh ka Mawhati constituency la lah ban ïohsngew ïa ki ktien sneng bad kraw ïa ki samla bad kumjuh ïa ki kmie ki kpa lyngba ki nongshah khot sngewbha. Ha katei ka sngi ki samla kiba la shah pynkup burom ki don haduh hynñiew ngut kiba kynthup ïa u Rishan Sten, u Anando Sten, u Kyrshan Sten, Dapyrkhatbha Kahit, Yowan E Mujai, Inakson Marsynting bad Jenita Marsharing. Bad ki dei ruh tang kine ki khynnah kiba la ïakhun ïa kane ka eksamin matric na katei ka shnong. Bad ïa kane ka jingpynkup burom la pynlong da ka dorbar shnong hapoh ka jingïalam u Bah Mathias Mujai kum u rangbah shnong bad u Bah Pynsuk Sten kum u secretary. Ha katei ka sngi ki la buh ki nongkren bad na pdeng kine ki kynthup ïa u Bah James Sylliang, u ex MDC kum u kongsan, bad u Bah Kyrmenlang Ïuriah, editor in chief u Shillong Mail kum u symbud kongsan. Na ka liang u Bah James u la kren halor ka jingdonkam jong ki khun Khasi ba kin long kiba phikir haba ki mih na la ka shnong bad ba kim dei ban shah hiar thma ha u drugs uba pynjot ïa ka jingim jong kiba bun ki khun samla hapoh ka ri Khasi. Lehse lada kitu ki scientist kiba la lah ban pynpoi sha u bnai, ki ïap noh, ki khlad noh nangne na pyrthei. Sa mano te ban shem lada ym dei sa ma phi ki future. Dei ne em dei? Kata ka dei ka lawei kaba ngi ki kmie ki kpa, ka lawei ba ka jaitbynriew jong ngi ka khmih lynti na ka bynta kata, na ka bynta ka ri kaban long kata ka ri kaba bit kaba biang, ka ri kaba tim briew tim Blei, ka dei ka shong ha kti jong phi. Te namar kata ka daw nga kyntu ïa phi uwei pa uwei, khamtam ïa phi ki khynnah kiba dang don mynta ha ka jingpule, namar kane ka dei ka jingsdang. Na kane ka dei ka jingpynkhreh ka jong phi. Kane ka jingpass ka jong phi mynta, ka jingpynkup burom ïa phi mynta, ka jingpass matric jong phi mynta, kam dei ba phin shu kut noh, ba phin sngewsarong ba ngi la pass matric la ïoh pynkup burom hangne em. Ka shnong ka thaw, ki kmie ki kpa, ki nonghikai jong kane kiba hikai ïa phi, ki dang khmih lynti sa ha ki college ki jong phi pat ba phin shah pynkup burom. Ngi dang khmih lynti ba phin shah pynkup burom une uba stad tam, une uba la ïoh ka prestige kaba heh. Ki khmih lynti kumta. Ym dei ban ong ba tang phi la shu pass ïa ka matric phin sngewsarong noh, phin kut noh, tang ha kata kam shym, kam long ha kata ka jingim. Lada phi dei shisha kita ki khynnah kiba don ïa kata ka jingbakla, kiba don shisha na kata ka jingthmu, na kata ka lawei kaba phyrnai, ka dei ha kti jong phi ba phin shem ba phi dei ban long kiba minot, kiba pule, kiba minot, ki bym long kam kai, ki bym ïakhleh bad kiwei pat ki khynnah kiba im lyngkar, kiba kiar na ki kam kiba sniew. Kita ki dei kita ki lawei kiba phyrnai na ka bynta ka lawei jong ka ri bad jaitbynriew, khamtam jong ka shnong Tyrso hi baroh kawei. Phi mynta ka juk mynta ka dei ka juk kaba sniew to kata. Phin da mih nangne, da phi leit pat sha kiwei ki college, ban leit ban pule sha kiwei pat ki jaka, khamtam ha Shillong, ong ïa phi. Nga ba im ha Shillong, ka Shillong ka long kawei ka dujok. Ka long kawei ka dujok kaba u sultan suda. Phi tang shu bakla la shah tan sha ka jingsniew. Te namar kata ka daw, kiar bha, leit na ïing, na phi sah ha ïing, mih na ïing sha ka jaka pule. Wan na ka jaka pule sha ïing. Ka mut phin lait, wat nym ïakhleh bad kiwei pat. Namar ha Shillong la don lut ki jaitbynriew. Ki jaitbynriew bym don ha Shillong la don lut. Ym dei tang ki jaitbynriew hapoh jong ri India jong ngi. Nga ong ïa phi ha Shillong la don lut ki jaitbynriew wat napoh pyrthei ruh baroh kawei la don lut. Ha man la ki dong ki thaiñ ki la don. Te namar kata ka daw nga ong ïa phi, phi hap ban kiar bha lada phi wan hangte, khamtam lei lei na ki paralok kiba i phi la i shah khmat na kum kito, kiar. Namar phi leit nangne, i mei i pa, ka shnong ka thaw ka nang khmih lynti ba, oh, utei u la leit ban pule nangne, katei u la leit ban pule shatei, khnang ba kata wan hangte kan wanrah ïa kata ka nam ka burom ïa ka shnong ka thaw, kan wanrah ka nam ka burom ïa ka ïing ka sem. Katba na ka liang u Bah Kyrmen Ïuriah u la kren ba kumno ki samla ki donkam ban tip ban ïoh ïa ka jingstad bad ban ong ha kine ki samla ba ïa ka jingstad kin lah ban ïoh dei tang lada ki minot bad kohnguh ïa ki jinghikai naduh na la ïing, ka jaka pule bad haduh ha shnong. Sa kawei ka mat kaba u la pynsngew ka long ba ki samla ki dei ban tip ïa ka jingeh kaba ka ri Khasi ka ïakynduh, kaba ym don jingpher na u khñiang jingpang cancer. Bad ban ong ba ïa une u khñiang jingpang dang lah ban sumar namar um pat bam lut. Kumta ïa mynta kin dei ki samla ki ban hap ban ïakhun ïa kane ka jingpang da kaba long khlaiñ ha ka nongrim, ka jingmut jingpyrkhat bad ha kiwei ki liang. Lada ngi kren shaphang ka jingnang jingstad, kane ka dei shi bynta jong ka jingïaleh ka jong phi ban kheit ïa kata ka kyntien kaba ngi ong ka jingstad. Phi la trei shitom, phi la minot, Bad mynta phi ïoh ïa une u soh ïa kaba phi la pyndep ïa kata ka klas 10. Dei ngan ong ïa phi, ngan ïathuh ïa phi ka jingstad ka dei kaba la dep ban seng naduh ïa kaba U Blei u la thaw ïa kane ka pyrthei. Shuwa ïa kaba un pynkha ïa ki bynriew sha kane ka pyrthei, u la dep mang shuwa kata ka dei ïa ka jingstad. Ba kata ka jingstad ka la don hapoh ka jingim ka jong ngi. Hynrei baroh ka shong kumno ngi pyndonkam ïa ka. Bad hangne ngan ong ïa phi ki khun samla, ka jingstad ka don ha phi, hynrei kumno pat ba phin pyntreikam ïa ka, ba phin pynseisoh ba kata ka jingstad kan long shisha ka lynti ïa phi. Mynta ka lawei ka jong phi ba kumjuh ïa kane ka shnong, ïa kane ka ri, ka dei lyngba ka jingminot bad ka jingkohnguh ka jong phi ïa ki jinghikai. Ka jinghikai ka sdang naduh ki jinghikai na la ïing, ki kmie ki kpa, ki nonghikai ha skul, bad kumjuh ruh haba phi don kita ki rangbah hapoh ka dorbar, phi don ki longkmie hapoh ka shnong ka thaw, wat ïa ki ruh phi dei ban sngap. Ym ong ba bun sien ba phi dei ban shu sngap, hynrei haba phi sngap phi pynshongnia, la ka dei namar phi la dei kita kiba la nang la stad, phi lah ruh ban ai jingmut lem lada ka don ka jingduna hangne hangtai. Ba kum ki khun samla ngan ong ïa phi, ban kot sha kata ka thong ka jong phi, phi donkam ban long kiba ïeng ha ka nongrim, kiba long shlur ha ka ban sngap bad ban trei ïa ka kam ka jong phi. Namar lada phi long kiba lehraiñ bieit, ngan ïathuh ïa phi, phin ym poi sha ka thong. Namar nangne phi mih, lada phin dei ban leit kheit ïa u mawlynnai jong phi, ban leit tam ïa uta u mawlynnai, lada ka jinglehraiñ ka don ha phi, ka dei ka jingeh kaba khraw duh. Ma kane ka pyrthei kaba mynta kaba ngi im, khamtam ka jingwan ruh jong ka artificial intelligence, ka nong phi, ka dei ka pyrthei kaba phi hap ban long kiba shlur. Phi dei ban long ki khun samla ki ban wad bniah, ban pule. Ka lawei ka jong ka ri ka jong ngi mynta ka shong shisha ïa phi ki khun samla. Namar lada kum ki khun samla phim lah ban leh ei, ngan ïathuh ïa phi, ka ri ka jong ngi kan kut noh tang hapoh kane ka generation kaba mynta, kane ka bynta kaba mynta. Ba ngi shaniah skhem kumba ka jylla ka ud ka nam mynta hapdeng ki jingeh kiba bun, lada ngi phai ha kaba ïadei naduh ki office sorkar, ngi phai bad ki riew paidbah, ngi phai bad ki nongkhaïi, ngi phai bad kiba bun ki liang. Ka jylla ka dap tang da ki jingeh suda. Mano pat ban tynrong ïa kata? Dei ma phi ki khun samla. Bad kaei pat kaba phi lah ban leh ka dei kaba phin hap pyndep shuwa ïa ka jingpule ka jong phi, ban ïit ïa ka jingstad, ïa ka jingnang jingstad. Namar khlem ka jingnang jingstad, wat mut pat ba phi lah ban ai ïa ka kti kadiang ka mon ka jong phi, ka jingshakri ka jong phi na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Namar katne kumba ngi long mynta, ngi kren, lada ngi kren ha kaba ïadei bad ka jingdon jong ki officer hapoh ki office sorkar, ngi kren ïa kita ki IAS officer, ki IPS officer, ka jylla ka jong ngi ka kyrduh. Bad ngi hap ban shaniah tylli pat ïa kiwei ki paralok kiba na kiwei ki jylla. Bad dei hangne ba ka jingeh ka wan, namar ka ktien thylliej ruh kam ïabiang ban ïakren. Ka jylla, kumba nga ong, ka jylla ka jong ngi mynta ka dap hapdeng ka jingjynjar bad ka jingeh. Ba lada nga pynwan ngan ong ïa phi, ka ri Khasi ka ïoh ïa u khñiang jingpang cancer. Bad mynta ka don ha ka second stage, kam pat poi sha ka final stage ba ka ong ban ym lah ban pynkoit. Dang don ka lad ban pynkoit. Bad kata ka dei da ka jingdon ka jong ngi ïa ka jingngeit bad ka jingkhlaiñ ka jong ngi kumno ban ïaleh ïa uta u khñiang jingpang. Namar lada ngi swai noh, ngi tlot noh, une u khñiang jingpang u sa bam ïa ka met ka jong ngi, bad kane ka long kumjuh ruh ïa kane ka ri ka jong ngi. Lada ma nga ma phi ngim ïatreilang, ngin ym lah ban pynurlong ïa kine kiei kiei baroh, ba kan ha kawei ka sngi ngin kut tang ha kaban long tang ki mraw hapoh la ka jong ka ri. Nga kwah ba ngin long ki syiem hapoh ka ri la jong. Te dei ma phi ki khun samla ban long kita ki nongprat lynti pat ïa kane. Ki kmie ki kpa ki phi ki la nang noh ka rta, bad dei ha phi pat kaba phin hap ban pynwan ïa kane. Ba une u khñiang jingpang um dei ban jop ïa kane ka ri ka jong ngi. Ma u don tang ha second stage mynta, pat don ha final stage ka ong phi. Pat don ha kata ka wat kaba khatduh ban ym lah shuh ban sumar. Te nga ngeit ba hapdeng ka jingïaid lynti ka jong phi ba phin leit sha ki jaka pule kiba bun ki jingpynshoi kin wan. Kynmaw kumba nga ong mynne, lada phi shim, phi pdiang ïa ka jingkohnguh, ïa ki jinghikai, ka jingstad kan don na phi. Ka jingstad kan ym phet na phi da lei lei. Phi dei donkam tang ba phi hap ban minot ban kohnguh bad sngap ïa ki jinghikai, sngap ïa ki jingsneng tymmen kiba ngi ju ong. Ki don ki ktien sneng kiba dei ban long kum ka nongrim ha ka jingim ka jong ngi. Namar lada ngi ïaid lait ïa kita, ka jingim ka jong ngi kan ym long ei ei. Bad ha kawei ka sngi phin sa babe kumba bun ki khun samla mynta ki babe. Ka jingbabe lei te ka la long 50% shajrong hapdeng ki khun samla hapoh kane ka ri ka jong ngi. Hynrei ka por kam pat dier, ka por ka dang don ïa ngi iwei pa iwei ban kylla na kane. Bad kumne ruh nga kwah ban ong ba kynmaw kumba lada phi buh ïa U Blei ha khmat, ngin ym duh ïa kaei kaei ruh. Ha ryngkat ruh ïa ka jingstad ngin ym duh. Kumta nga ngeit ba kane kan long ka lynti ka jong ngi bad ngi lah ban kheit ïa u soh bathiang. Shim, ïeng ha ka nongrim, kren ïa ka jingshisha, long shlur haba leh kano kano ka kam, khamtam ïa kaba dei, ïa kaba ym dei, pyrkhat arsien la ka long ne em kaba dei ban leh. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u ata, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.